Ha ka bynta jong ka jingai jingkren kum u kongsan ha ka jingïalang plie mawnongrim ha ka 20 tarik u Naitung 2024 ban sdang ïa ki projek bapher bapher kiba kot 16 klur 2 lak 83,796 tyngka, kiba la pynïoh na ki tnat treikam kum ka tnat Development of North Eastern Region DoNER, NEC Central Scheme, PWD Roads, SPA State Scheme bad Urban Affairs Urban Infrastructure Scheme. U Bah Sanbor Shullai, u MLA ka Bharatiya Janata Party na South Shillong Constituency, u la ong ba ki nongshong shnong na ka constituency jong u kim donkam ban leit shong ïakhih shah thngan kumba la leh ka Kong Binda Syiem ka Longkmie na Ri Bhoi District ban ïoh surok, namar ma u hi kum u nongmihkhmat u la wanrah ïa ki surok haduh jingthiah. Ha kane ka jingïalang nalor ki bor synshar shnong jong ki shnong bapher bapher ka constituency, ki seng longkmie, ki seng samla, ki riew rangbah, ki longkmie bad kiwei kiwei pat, la ïadon lang ruh ha kane ka sngi da ki ophisar na ka tnat PWD Roads, Shillong Municipal Board, Urban Affairs bad kiwei kiwei de. Ïa kane ka program la pynïaid da ka Monitoring cum Implementation Committee 19 South Shillong Constituency. Shuwa kane ka bynta jingkren, u Bah Sanbor u la kren shaphang ka jingïaid lynti ban ïoh ïa ka surok kaba la pynsah nam ha ka kyrteng jong u da ki lai dorbar shnong katei ka constituency. U la ong ba u wan na ka ïing kaba duk bad ba jynjar, bad kumta um long uba sngewmeng kum kiwei pat kiba dang jop shisien kum ki MLA kiba thang siren bad buh bor pahara haduh jingshong ruh. Haba ka Lumparing shuwa mo, ka kyrteng ruh dei ka Lumparing, kaba la paring shisha da ka lum ruh ïa kane mi ba ïa. Leit ïaid samla shatai ruh ka paring ba la marung ta. Sha Lumparing. Te hynrei mynta pat donkam shu pynïaparing, mynta la shu tuid mo. Kaba i rangbah shnong jong ka Lumparing Bah H B Wahlang i la ong ba la kynmaw kaba ki ju ong ba ïa kine ki, ka jingai kyrteng ïa ki surok lane ki lane lane ïa kino kino kiba la khlad mo, ïa ki stadium lane kino kino ki center ki ïing, kin la dep khlad ki sa ïoh mo. Kumba long Saint Mother Teresa Home, kumta ter ter. Te hynrei kaba sngewtynnat ka long ba i Bah Burit na kaba ki por ïong ba dei tang ba sumor hin 45 snem ba la lah ba la ïoh surok, ka na baroh lai dorbar shnong ki ai nam ïoh. Nga ba dang im nga la ïoh nam Sanbor Shullai. Kata ka surok kaba jaka pynïaid 5 kilometer mynta 5 minit. 5 second, 5 second. Ka jinglut mo, kata ka dei ka advantage jong surok. Ka jinglut ka la economize ïa phi ka por, ka por kam ktah shuh, ka jingjngai, ka jinglut jingstep shuh taxi ka la tang. Ba hadien ba la ïoh pat dei lai dorbar shnong kiba pass ka resolution. Ki lyngngoh kumne ba kumno ba sngewbha don lei kiba ai social media mo ki comments. Ba u shna hi u ai kyrteng hi. Ha? U shna hi u ai kyrteng hi. Te ki bym tip, nga teng teng ngam ju comment in social media because it's all false and baseless. Because kim tip ïa ka jingshisha. Namar ba ka resolution adopted, passed by three dorbar shnong, it is available. Ym dei u Sanbor u ong ai, namar ka dei ka jingsngewkmen. Ba dei une u rangbah ba la wanrah, une u MLA ba la wanrah da ka jingïeit, ki da sign baroh, don lai dorbar shnong ban pass ka resolution ba ai kyrteng noh da ka Sanbor Shullai Road. Uba kren resolution ba ïa u kren lap lap. Oh, ha? U briew kren kam jam, u kren kam ïa u ïa lap ïa to social media. Ngi ba bun kam ba tam peit social media ba por. Te shu ai khublei shisien ïa phi baroh ki top official jong various department. Lada ym dei to ka part ki dorbar shnong, ki trai jaka, to ki la thoh, ka shnong ki la thoh. Ka poi sha PWD, PWD ki hap ban ïaleh kata ka formality, ka register ïa ka DC revenue. Te lym kumta la ym lah ban clear ki formalities na ka liang ka PWD, ka head office PWD ki dang forward sha government. Te kiba bun ki kiba ïoh scheme, kiba ïoh scheme, kita ki shu thoh ba ïoh scheme. Kam dei ko shu thoh. Wa ngi trei shitom. Kiba nga ai burom ïa kiba kpa khamtam i mei ba pynshlur ïa ngi da u dieng i bom ba dei ban mih leit, ngi ïa briew leit ti tliw, leit pynkhuid nala, leit brer shun, haba la kyntoh na ka shnong. Bad nga kynmaw ha ka por ba nga dang shong class 5 kane ka skul Laban ka jong ngi, kane hajan. La ïoh khubor ba ki ai, i mei ong ba lashai me ban sum nang step ba ki pynkup burom me hapoh ïing club la ban nangtai. Te ka jingsngewkmen ban pynkup burom. Ka jingsngewkmen, nga dang shong class 5 ka ma. Ka jingsngewkmen la ïalam i mei. Hangto na ka liang jong ka shnong pynkup burom ïa nga, one of the best youngest volunteer. But ha por ba nga shim ti kop, ba por nai kop, tang i kop ïa. Ka kñu kumne, haduh mynta i kop i dang na jingthiah jong nga. Katne i kop. Pyrthei mynta phi ai sla ka pisa sa kayu ïa klet. Nga klet klet ba ka ai ka dorbar shnong. I kop pret ba. Haduh mynta nga buh jingthiah. Dei i kop ïa ba kyrkhu. Lyngba jong ka kmie jong nga. Te ka dei ka duksa ka leit kiwei ruh. Kaba ha nga ban ni namar ba ngi bat ïa kaei kaba i mei la ong. Shuwa ba in leit noh sha ka duar jong U Blei, i khot ngi ai um. Te i sdang i kraw ngi ïoh ba peit wat chocolate ïa ka thymmei la jong. Da wan mano mano ruh wat ju peit thylli. Wat ju long ju leh sarong, wat ju leh sarong, wat ju leh hangamei. Ïa riam, ïa riam akor burom. Wat ïa show off ba ong men phareng mo, leh show, leh ïu, ïa simple beit. Namar ba ngi wan na ka ïing, katne na ka jinglong. Ba leh rit ka jong ngi, ba katne jong ngi, mo, nga don bad phi hangne, nga sngew teng teng ngam sngew ba dei u MLA, ngam shipara. Ngam sngew ba dei u MLA, ngam sngew ïa ka sngew. Ngi ïa kha ïa hangne ka shnong. Nga ba nga ïa shnong nga thaw ne tai bro. Ngam ju pyndonkam escort. Haba phi peit mynta pat te, ba dang shu jop tang mynnin mynnin shi ka escort. Na jingshong ruh escort, na khmat ruh escort. Deng sa Google, show off, sa ki security 10, 15, 20 ngut. Marwei bapli hangtei ha khmat Additional Secretariat. I shong kylleng mungor hunger strike ban dawa ban ïoh surok. Naduh hei. Bapli long kmie. Dom den. Ri bhoi. Hynrei ka khubor ïa phi ki hynmen ki para ba ïeit ba thoi jong ngi ha 19 South Shillong constituency. Ym donkam ba phi leit shong hunger strike. Harud surok na Ri Bhoi. Shaduh harud surok ba phi leit thiah dawa surok. U Bah Symbud. Ïa phi ki nongshong shnong jong ka 19 South Shillong. Ha jingthiah la jong u wan ai surok. Ha jingthiah la jong u wan ai surok. Ym donkam ban leit shong hunger strike. Thiah aram ha jingthiah. Kane ka surok kan wan ha khmat jong phi mynta. Kane kaba sa ai copy ïa phi. Kumno Bah Raju? Kumne kong. Ale, ale, ale. Kumno ki kam ki jam baroh? Hooid, ki biang lut. Ai ki ration jong mynta u bnai. Hooid ta. Bah, u khaw aiu une? Kong, une u dei u khaw plus F, u khaw fortified. U khaw fortified? Hynrei Bah, u khaw fortified bad uto ba ai barabor u ïapher aiu? Uto u khaw ba ai barabor um dei uba bha? Kong, kine ki jingbam kiba ngi ju bam man ka sngi ki ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Mynta ngi dei ban sngewthuh hi ba ki jingbam kiba ngi bam ki long ne em kiba tei ïa ka met ka phad jong ngi. Lada ngi bam ïa ki jingbam ki bym tei ïa ka met ka phad jong ngi, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpang duna snam bad ka jingbriew ki khmat. Hynrei Bah, une u khaw fortified u don jingïadei kumno? Ngi ïohi ïa ka jingtei ïa ka met ka phad ka jong ngi na ka jingbam kaba ngi bam man la ka sngi, kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bad vitamin D. Namar ki jingduna jong kine ngin ngat ha kiba bun ki jait jingpang. Ka sorkar ka pyrshang katba lah ban wanrah ïa ka koit ka khiah. Ka FSSAI ka bthah ba u khaw, ata, ka mluh, ka dud bad ka umphniang bam ki dei ban don ïa ka jingbam ki ban tei ïa ka met. Khnang ba ha ka shi sngi ngi lah ban ïoh 30 haduh 50% kine ki jingbam ban tei ïa ka met. Bad la ai kyrteng ïa ki fortified, ngi lah ban ithuh ïa ki da ka shap plus F ha ki. Bah, une u jingbam plus F pat ngi lah ban ïoh naei? Nangne kong. Na kane ka daw ka sorkar ka la pynmih ïa ki skhim ICDS, MDM, PDS, ka bhah na ka bynta u paidbah. Ka sorkar kmie ka la mang kyrpang ha ka jingïatreilang bad ki dukan da kaba ki la phah da u khaw ba bha tam na ka bynta ki khynnah bad ki longkmie kiba armet. Dei na kata ka daw ba tang da une u jait khaw uba bha tam ban sam sha baroh ki longïing nangne shakhmat. Tang da u khaw fortified. Bah, phi kren ïa ka jingshisha. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.